Ubah merol bon sim MLA ke Nongpoh ula Kyntait mardor ya kejing keno bolen keti langkum uwei ni ke MLA ke Kongres bani selah sop bat kiwei pat ban mino na ke Indian National Congress Party. Kani kelawan hadian balami ke khubor hamsaïa bau lembat kiwei dia kimut ban mino na ke parti Kongres bat ubah merol bon ulong bakani kedai ke bom sisa bat ke bom don nongrim setia. Ubah merol ulong bu la job na ke seng Kongres bat undang ye ne be haka Kongres kabau yo ya ka jingge na kipai ba ki bala penjob yu na ka Nongpoh constituency bat blocker pat kipai ba bat omnge ya kani kabut jongno ki batmu ban penthobria hanrei undang peteng be ban simti ya kelengkor ban train na ka menta ki babon ki isu na ka parti Kongres kai ga bangado undan ban pensai kolong ba tu ki khubor ki long ki bom don nongrim nagaliang jonga ngam don jing tmu rum ban ino ya ka parti Kongres ngala job ka parti Kongres nganang yaine ak parti Kongres bat nganang yai don hi bat kinong kersan bat kinong trei jungi apo jong ka Nongpoh kunusi bat kribo district Brokowe baling kuan pensai kani na maru hadin ngijing mi jong tu khubor ka khubor hamsaïa ka bala wara ga kom perkhat ka ba penprai kijing mut kijing perkhat jong ki bat ba jong kinong kersan ki jungi baling isim ya kani ka kabu ban pensai lang ba gilat thai khubor kalong ba nagaliang ke jongai ngan yai ne scam bat ka Kongres Parti kamdon kono jing thmu ban ina ki nong kersan ki jungi ki nong yalam ki jungi ki soba ban nom nge ki khubor hamsaïa tan dan la yo jing persisya ki pabiang bat ha ju ka por ha jing ya lenti ke jungi ha ka parti ke jungi ngasko ban kentu ya ki wei ki para nong tre ya ki MLA ki MDC ki jungi bangin ya teli ha jing long ka wei ha ka parti Kongres ko jungi ha jala jungi paro markumbala ban sutu menta gadon gejing kpi lenti ya ka parti Kongres ke jungi nasngo ban kentu ya kiwei ki perlok nang mi khmat ya ki nong tre ya po ki district ki block ki unit ba pero gini ya ine scam ni kum ginong elam jong pi paro gidan hasenda bat ni kula scam ro bagina ya tre saprang sakmat na kum ta ki issue ki ba kongsan jong ki patba apo ka temri boy apo ka Nongpoh kunsi baga jelah ba ko wi to sa jisin naskoban pensai ba kamdon ga bukum kata ban ino ay parti Kongres ban ipneso segi wipat ki political party ingedang yaine ak parti Kongres ban trei na kam da ki issue jong ki babun ki balang ki ba khamtam ha ga bukum gene ka por ka bang idon hakmat ban ikren na kam da ki issue kum ki bordar issue ban penbet kum ki issue ki bade ber ILP bat ki wei di issue ki babun ki bagidang don trei ba ha ga ju ka por mentang idon ha ga lenti ban perkre ki lain tali ki by election apo jela nasmo begini baro ki khubor ki ditanggi hamsaïa ki supun kulumar jingmut ye ki ba dengin yai ne scam mana ka yang ni kumgi nong yalam ro ki kular scam ngin yai ne ni don be ya ka parti Kongres ke jungi ngin nang ye kun ban penne ban penklan ya ka parti ke jungi